Na Azmira sir. Ajmira mana ni? Azmira ni nang tu late village mo biru siya yung kano sim biru siya yung kuntawan dakaruan kasi dan garo dan bunti dan ketua muslim siya dan muslim siya dan bun itu siya late village lintiru kano sideng ni wai itu siya. Kajingya lenti kajingya lek New Trap Youth Council HYC banya khun persa yo drugs dakaba khenra ya ki kamdi bat khayi yo new jingdi pen buat ya keleng gi jaka ka nongba shlong kala dap shisnam haka artare ujemmang arja arpusan haka baka seng kala yo ban bat daki spa ngot ki badan kti bande bat bandi yo drugs nalor ki we ki jingdi pen buat ki basniu Hakatay kasngi kaseng kom kadak ka jingdap shisnam jongka hakakam persha drugs kalapen long ya ka jinglet khenra drugs hakaleng gadong ba shlong bakenthop najan Shillong Civil Hospital polo bat ter sadu ki benta ka Ajmera kadba kaseng kadang penlong ya ka jing khenra polo nakaliang kaseng samla nalor ki dekhot ka Balang Presbyterian kilawan ban senran lang ya kaseng hakaba kila pendoi ya ki brio ki ba kaseng kala yo ban bat ringkat ka jing ai jing mut bakin wan sha ka Balang ban le ya ka jing ya phliu jing mut Idan kam bantala. So, idan kam bantala. Kalai gitu. So, ni idan counseling center hang ne. Sewan hang ne counseling center. Ia peliang ni sebar to dia. Sawan hang ne. Sebar to dia. Wah, pani begini. Dan tayo guladak ni dari kiri ke try ke cunguan ke comi, ke cingyap ke comi lo deng kena ke cimi pat ke comi ke pa. They try abin soku, dia ke soku. Lebau bin ko ko baki ya wiga siru ke select dengan ke portfolio ko pa. Dai hangdu kit bu ya ke bam cukut jing em ke choki. Bin gendu ko try ke don ke choki. Bagin hai ke try shami. Play pala banle ki kamba ke jing em ke choki. Kamdon ke bamla akhmat chomi. Dada ka minsim ke choki ka trang ka sleng ya ka hok ban ya ko pa ke jing em ke choki. Men pentap ki kti jume ka ngta. Kita bagi basleng ka hok. Nan pentap ki try ai begini we ki badan hang ni makan ni badan saudong jangan ni cakar ko try in so tu ildi bangin wat ya me ka try kat bangin ang shem Hakade kasngi ki nong di ban nong khayi drugs ki baka seng kala yo ban bat kala kot saka san phongot e bat kan thop ya ki ar ngot ki kan thai haba kran chikilat pathai kubor nakaliang ba roy ku person ram u president ulaong baka seng kan yai beteng ya kan ka kam khanra drugs namar hadu manta kidang don bon ki mat jing dawa ki baka sarkar kampat pen urlong bat ben rap baka jingmi jongka seng kala long kum umau jin thot ya ki brio ki badan kti hakani ka kam Ulaong balada ka sarkar kampen urlong ya ki mat jing dawa ka seng kanom shu ngap lani ban shong thai bat kam shanya ya ka sarkar henrei kan le ya la ka jong ka benta ban pendu jat yau new jing di ubas new Nakaliang jong kaseng nadu ka snem ka balej kani ga jo kasengi ka artrik jong manai jemang jong snem aja arpo sao ngilas dang ya kani ga jengya lenti ga jongi ban khenra yo drugs kumnu ban ra dengkhong khamtam e yo drugs sang nia sor shalom kumju ru hakiwe ki jaka jong kani ga rilum khasi ba jantia ga jongi namar bang yo i ba ka jengrung ga jong new drugs kala penjot iki bobon ki long yeng ya ki bobon ki khun samla jong ka jai man riu bala ringi pet ya ka number lani ya kata ka data ka baka sarkar ka ai le ima mantip bah ka jala ka balai pho laktam unong song snong kila don kumbalai lak ngutang ki brio ki balang ngop ho drugs te hadin mangiyo i kini ki ngiyo i ya ka jing bom trekam jo ka dream mission jo ka sarkar ka ba hajing sha kala snan du kisnam ki balalet nrei om shem la pentrekam ya kata ka mission ga jong ka kumno ban rat ning khong yu drugs ngimban se ban shim ya ka senjam hakum kani ka singi shisnam ban shwang is dang ya ka jing ya lenti ga jongi bat ha ka jing ya lenti kani hakini ki shisnam ngila la ban yarap iki babun ki kun samla ban poi seki jaka sumar ngilala ban pendu lane ban penjot yo babun udrak suba shangdor ki phokrur hajar tengka le si yakni gajing ya lenti ka jongi ngilala ban bat yakinong di khamtam e yakinong di drugs ba ngila pelong ngila long ru kita ki mau juntut yaki babun ki bodon bental le si hakani ka kam khai drugs ti kum ka seng ho hajing shisha news nam bala le hau benai no pra lam kla jong snam ajar fosa nakaliang jong ka sarkar hadin ba
ngilaong ban tur siapa sekretariat ban dawa na ka sarkar bakadai ban chna lane ban penlong kam ya ki jing dawa jong ka seng khamtam ban penteri kam ya ka special police force ka mangila dawa ka anti narcotic task force nang ta ya ka special courts nang ta banwan ra ki rehab center ki babiang ki bapaka bat ki baduna ka jing siu hakani ka jala ka jongi nakliang jong ka sarkar lengba menteri sarkar jong ka ula ayengi ya ka jing tho ak to ka singi ban kular ba ka sarkar kala pediang lane ka pediang ya kini ki jing dawa jong ka seng resosi banong ba mentala saw ba santli ki benang ila ya na du to ka singi ka bangila yo pediang ya ko siti hot ka anti narcotic task force ngilayo hakaba ka sarkar kala thung USP harangkat bat ki weipat ki officer mereka masungsi kalong ba hadu menta ngimyo i pat ba wat tang ka weiru ka kes bakani ka ANTF kata ka baka sarkar ka ong kandika kut ka bakarpang nakabanta ban telakam khamtam ban kem mi kini kinong de of drugs nrengim sim layo i wat tang ka wei ka kesru bakani ka ANTF police station kan register du menta kani ka pen i bale si kani ka jingkular jong ka sarkar yangi ka sulong tang ban penthanda ban penjajai hakum ka tu ka por ya ka balang ngila ong rengkat pat ba ban let sekretariat Ndring hot hakaju kapor nginget namar nginget haka jing ekran haka discussion ban ekran ban ya sotu jingmot ba sarkar ringi pat ngiyo ipan ba kani le si ngimyo i yo to so hadu kani khlemat ka bamanta tena kaleng jong kaseng ngin nang ya piteng ya kani ka kam menta ka singi ngidap sistem kani ka jing stang jong iban kharai drugs pan nang ni syakmat ru lara ka sarkar kam penteri kam ya kita ki jingkular ki baka kala kular khmat jong iban penteri kam la kalong ya ka NTF ban aya ka bor bakan kem ya kinong di khamtam ya la pia keleng ka sor shalong menta ima bat isajmat ban pet bekinong di yo drugs ki di plen hamadan de alor kani konong rem bamenta ka singi ngilami biang samadan ban yale ya kani ka jing sniu bat ha ka jing ya lenti ki jong ki khot ki jong imta ka singi kila yo kem de ki phongot ki nong di khamtam yo drugs sa keleng ka sor shalong bat kani ru kolong ka khubor ka basaya ki tu ki bamlin ban don benta kani ka kam ba ka seng HYC kam shem la ngap kam shem la shong than de kanang yai piteng ban khanra khamtam yo drugs sa kani ka ri khasi ke be ya ka jong i khamtam me hanya sor shalong ban penthi kana ba ka jingrung jong drugs ka jing yo jong gi bri ban de lai lan yo drugs kanom long kumbakal long menta ban yo ban di hake jakat pat ba te ka seng kala yang scam hal ka jong nong rem bat ngi khmelenti balang ba kani ka jingle ka jong i menta ka singi le se ka sarkar kan kendet namar ba kala pen kendet ting ya ka house nam arja arfusa badin ka jing khanra jong ka seng ki ong bangi petrika me ka dream mission ka jong ka kilas dang banthung yo mission director kilas dang ban wanra iki policy trikam ki fair bale si kani ka jingle biang ka jong im ta si kan pen kendit ben riau bat ngim syania tang sarkar ko mingyong ke choice kan ya la ka jong ka benta kumnu bente la ka me udra sang dia po shalong bar hagi weru ki jaka kani ka jingle ka jong i ban khanra ya udra kawanra ru ya kiba kawanra ru ya kapelong ro ya ka bangin yo ban bat tangi kinong di drugs nrewat ngiyo ro ban bat wat ki wei pat ki briu ki badon benta ki kam le trem la ne ki kam pentrem hang dia po sor shalom bar ki wi jaka kumalaja menta ka singi we ne ki ba kinong syakem kinong syabat ha ka choice ha ki hot jong ka seng tak singi yo jing tep bau de tau briu uba le si ka police department ka kalabu kata ka wanted list ka jongki ubde briu bala le iki kam pentrem ha ki babun ki jaka bat ubalangat ki babun tli ki kes tikani ka jing ya ka jongi ngila lap teng ro ki por ka bamenswa ha bangilet ban khanrai drugs ngiyo ru ban bat iki nong tu ki nong luti kum ta ter tikani ru ka de ka wei pat ka benta ka bale asil lamba ka jing ya lenti jong ka seng ngiyo ru ban penduna la ne ban yo bat ru iki briu ki bale trem ki bale iki kam pentrem ha ka ri ki bi ja ka jongi Nakaliang usamla Jun Jerwa u Vice President kaseng samla ula ai kublai ya kaseng kabla shim kia ya kani ka kam da ka baong ba kaseng samla ru kan yai beteng ban ai ka jinga trei lang bat kani kaseng ha kani ka kam ai kublai ya ka HYC ka bala shim kia ba halor kani ka mat ina du mensyam snam ka ba ila ai trei lang na ka por bat kila juntep ingi du ba ka jing khanrai jong new drugs ba lai i kani ka sngi ka ba ngila yo kam rengkat bat ka HYC bat kamersiam hi ka ba skau ka ba sosir ham ma ka bangi train na mata ka bet ka biang jong ka imlang ka salang na mata bangin yo ban rat khong hisndan uni jingdi uba long ta uba penpra ya ka jat beriu jongi uba ilam dinti ki kun samlas ka jing bakla bangi i ngipet i kun samlas jungi ka nong idap da ka jing sosi ban i uni drugs la penjat wat ka ying ka sam ban i ki wat i
dan ki kena sekolah dan ki kena ki balik kuliah dan tahu ni jing di la mat ki jing duk no ya kata kalau wei ki jong ki te kham da sekolah ban pa ko jing sekolah brom nam ta ki ka HYC ka bala sim khia bha lor kan ni na ngajui na ka post ki social media ka ba ki jutre shit ham ban rat di khong yu ni jing di pen buat ban kan ni ru ka de ka sin ka bala yang ni po lau muli ka ba ka dan na ki la kumener ki la pen tip so yang ni ba kan dan kata ka jing khanra ya ki ni ki badi drugs ni ki badi ani po senang lau muli ki jong ni da ka liang ka jong ru i trace tom hiru na kapor ba ngin rat khong ni jing di pen buat bat nang ni sakamar ngindang ngetrai bat ngindang ai mersiam ru ke choisi ba kan nang ngetrai sakamar bat ngiru ngindang kat lang kom ka senang bat ngakan turi ya kinu ya berkhot ini ki senang ki berna po kari kasi ke jong iru ban ai ke jing ngetrai lang bangin la berat balangin la berat khong si sendan ni jing di pen buat ba yalam sak jing penjot hi kun samla jong te nga ai kublei ke choisi ka ba tei rat ba e kani ka kam bat kani ka long sin ka balai bat ngi la jitrei rat ringkat bat menta ka si ka dei ka ba si kadap sistem ka jing trei jong ki ka jing khandrai ki ngi drops bat nga ai musim ba omdei tang kani ka sistem ngai khnang yai trei bat khnang yai trei sitom bat ngin pendu jat na ngi drops ngai kublei yo ba Isaac bat member berkhot ki blawan hang ni dan percikanya wat ngi seng samlaru ada dan kumkini ngi yo musim Pej bahagi ki sharp plus F. Ka plus F? Haka bam bangi bam duna ki eki batte ye kamet. Namar kata habat thiru atau khau kam lu ka umpnyang ka dot pej ya ka sharp plus F haka jingsom. Yaki nutrient kum ki vitamin bat ka iron la ai khan diat bat ka bathau bha kam khta ai ka dur jing ki mar bam ka jing ma lani ka rukom shet yaki. Balehi banai kita. Ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka khia. Ka nutrition ba khambha ka jing im ba khambha pendon kam daki mar ba modon ka sharp plus F menta ka sngi Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya